Kubor ka Batesi TV. Lawan ra siya pi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi, nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka New Trap Live Fish and Fish Seed Supplier Association Meghalaya kabadai ka way na giseng ka bapet bat kmi ban kentiw ya ka kamri do ka bat kumju ka baju sam ya gisambay do ka kat kum ka juk start sayan ka bamenta kaladon ya ka jing ang not ka bakraw ban kentiw ya ka kamri do ka ha ka jala Meghalaya kumba ka jala kadang day ka way na gijala ha ka tain chatay lamingi ka badang duna ha ka jing penmi do ka haba nujor bat ki jing don kam jong ki pait ba haba keren syakilat pathai kubor usamla Ariston M Rengdong Sngi ubade uwei na kisamla ubaju iet ya ka kamri doka bat ubala yo namru halor ka jinglap thamai ya uwei ujai doka tli haga pertai ya ubala ai namru kum doka chana Aristone ula ong ba kum ka wei na giseng ka bapek ya ki kamri doka bat ban shalan ya ki semai doka syaki pait ba ka seng ka don ya ka jing ang not ka bakraw ban kentiw ya ka kamri doka ha ka jela Meghalaya wala ki pait ba nong syong snong ha ka jela kidei ki baju bamba ha ka doka nrei ka malong mentahi ki pait ba ki habban syania na ki doka ki basuan ra na bar jela te kumbangila UI ba ka Meghalaya kadika wei na ki state ha tangilum ba duna ha ka kumpumi doka ko jimla bandan maladon ka schemes ka ba kila ai miswa kata ka aqua mission kiladon ating diversion ng magala ka sa ka lapoy ka news patrol antalawan sa blue revolution andre apa di page ya ka fish production of pandan di nakata daw nga kumbu na bu police pang sri ngaile ban convince lang ya gini ki para member tu ba ya supply doka ni kuat umiswa ba gini supply ya doka atung ka job start sen dengan kita namar ba hagi por miswa garkum ka jimbam lahi jongka Meghalaya mesti doka ni si gadai ka jimbam distribute di doka sen pilih lalu miswa na kita belum kamdan kata ka scientific ratio kamdan kata ka scientific storing density nak daw ka flap no te gun ni ki ong ba hana ba ka Meghalaya ketika kriat nak daw long kamla ban ni ya ki doha aga jingi jonga ga jisem jonga kumui ni giring nongri doha ga syamba kam dei than e ga jing kriat kada dei ga jing kriat ngam tharai ba kari bhoi namar hari bhoi ni lai ka optimum temperature ni te kat ba squeak state saka weak slick kum ka east to west ki nimla bandan ba ga dei na ga daw kriat ndoi hapori bhoi lada buti ong da ga daw ga jing kriat kari bhoi kam dei shu kata ka ba kriat do ta nisha gari bhoi la dei banla ti bhai do ha andre kumbang i mata gari bhoi kamla ban ti do ha kadau galong ka bantong galong ka ba nimla ban supply yo sambai hagas scientific ratio kata ka bang dari percentage ma lang la shibu la da pi kwa ban tap do ha kumba light light ti do ha pun ti shibu la da di kumrai nuksan u khabau u kha rau ban u kha khar ka percentage ka bang di ban tap u khabau di ban ko pai 70% ga area ko pun 90% kharo ban 90% ku khar thar ladang inwa ban le kumde ka kamat ka production ka pun kabdan di lada kamdan production bun langi pat ni ong ba ko ka dei na ka daw ka temperature andai kata kamde andai kadi ba ni fail ban di ba indas ka tubi job start science di ka kata kadi ko ka point ko kalong ba yin le no yin le no ban sam ki sambai scientifically te ka ba ar ban kalong bangin ai awareness ya ki nori no ha bang hikai ki nadu ka pre-stocking management bata post-stocking management nata ban promote ya ki integrated fish farming kata ha ba ni rilang gato ha bisiar ne bisnyang lebat wi jingri bat kapalai ban yara pru ya ki ha bi bat ka jipang di do ha de kembali la na ka wi report hi na kaliang joni kibun ki nongri do ha ki bijuan seni bagi Jepang ki jingerap ki ban na kaliang joni ni juai berbor ka jingerap kibun ki nongri do ha ki ban ki hanyu tong ki kili ba kumno ngin penhe ki do ha hadin bangla batai ba kadai na kadau ba nimla ban ai ki sambai scientifically
nak kata kadau kajing bi lokha kam kajing penmi gi lokha kam dan ti ka hang ni ka point ka ba sau pat kalong ka ba ban ai kam gi samla gitu di bom dan kam jam ni nak kaliang ka option ni kan bun mut di no supply lokha tam akan lockdown gelala ban ai kam kumba uberit lala ban ai kam kumba sau sangut di kun samla aga jing siu ko ba nio duk lai ga sebenai bat kabam bat kiwi wi jung kam shwai i te kalong ge ji khu tam aga for down te ka balai kalong ban plin ti ya ki kun samla jungi ban seng kam lo jong namar ba baro sikata he mi ba tangki khar ki buan bu aga jing supply jaga ban stock ban supply ya ki dok kham sampai aga dari kasi bi jungi te kumta lamba ka ka chen mi kwa ru ban ban plin ti yaki nang ba lang ba ka ka chen nang ba ki ru pila ba yang ni kala ki jong ki jan ti ka ba ka poin ka ba khadu ka long ka ba ban penyadia ru yaki dokha ki ba ki ru ki mi di dokha lokal ba yong ki ba ki mi akan ki jaga adu mentang ngim dadan je kata ka dan ka yong ka marketing center ka ba paka apo ka jela ka jungi ti ngi na kalian option nomor bakam tan kata ka marketing center miele ban sim gi dokha gi pung gi nong rak ha ban mira IT se ko stock jungi ban ni di pateng lada de shio ne lada de shio no di kwa ini sampai dokha di katung ka jing air report ka di department ka Meghalaya hi kalala ban tumbi kumba 2,000 metric ton ka dokha aga si snam mo ti kan ba jing bam dokha pat kalolong kumba 2,000 metric ton tam te kumut kabun ni ka ba di nyimpan la kumut gina kam na Andhra Pradesh di dokha ti ngakerman ba lang ba gani ka asyon ga jungi mila ban terkiwe ka kamri dokha kata ban ni kermen ru nadu arjar aqua seneng ka itu diberi tiba sim dokha lagi ngatarai ba ka jingmi ka dikubi dokha dukung jadi kanong ka bakamper namar ba ngingin sele ke kumka juk start sen ke bata bat kan sepoi ke por ka ba lengba gani lada kadon ka jingyas nok tilang jong upai ba pailang bubun ngatarai ba kan sepoi gesni ha ka ba Meghalaya kamdan kamshu ban sim dokha dabar jela bat hakata ka por ngi kum kinong yalam jong sen min se keren bugin seyong ba hagi por dingi dang samla ngi la kom ga sen ba kani ga sen bagi form kalala ban pandap di dokha ha ko jela ga duri bugin kam sin ba om ban ong ba hagi por ba samla kum ong di di he di han di ong ba ngate hagi por barang samla nga im tang ka shot khar di hendai ni pat ni mo ta nagaliang ini ni kerpat hamtam ki sang balang bofer hamtam ka sing KSU RBUF H1IF bat ka FP GGP ba kindia ailang ka jiya kersan yani ka option bat ya kibor ka an ru ba hanang ba ka jingmu ba ka jingi kan urlong bat kan ora ka jingla ha ka state